Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Society for Urban and Rural Empowerment haringkat ke jing trelang bat ka North East Slow Food and Agro Biodiversity Society kila pelong ke jing kop shat jing bam tenrai ha ka ba shipau ngot kinong shat jing bam jogas nong khongla kila wan ben shimenta ha ni jing kop kinong shat kila penun kam tang da ki jing bam ki balayo napok kasnong hi bat kila shat ru ya bonja ki jing bam ki ba andala bisar banyak ba lalap bagi download kita ki nutrients ki batai ya kamet jong brio kakong lasan ki malang kapatrai kum ka dietitian ha Children's Hospital Shillong ha bishar ya ka jingkop chat jingbam tenrai kalau ong bakarukom bam tenrai ru ka biang hi na ka benta ka jingko jingkya bat ki jingbam tenrai ru ki a ya ka balance diet ne ka jingbam ka pabiang bantai ya ka met jong prio ka jingkop kalau ka bay khat hadu ka ta bat hadien ki jing bishar ka babnya bat ka basani bha la syam bakakong enricheta liting kalayo ra ya ka nam la do ka balashet da ka pading kat ba ka kong Terina Sumer ka basyat ka churwang bat ka tong rembai ka lajop ka keran ka baar bat ka kong Kathleen Cream ka basyat ka chur pasor bat udai ka lajop ka kerdan ka balai Nega project baga share ka itre ka bak I can no one shall be left behind initiative te haga ako santring unta banai nilayo kan penlang ya ka cooking competition ka bala penlang ha ka snong khongla ha ka ba kilong kami na kani ka snong kilaya shimbenta ha kani ka jingshat tenrai ka thong jong kani ka jingshat tenrai ka long ban penne pensa yini ki jingbam khnang bakinam do jai ka ba a ka long ban pen khai in yini ki jingbam tenrai mat ka balai ka long ban ai yaki jing hikai shaki khon gixti yini ki jingshat tenrai te yakini ki nong shimbenta la dan shthongon bat ni la je yaki ba ya yaki laingot ki nong job te ha kane ka jingshat competition kini ki nong shat ki la shat da ki jhor khlau ki ba ki la yo na kishnong jongki hi bat ki la shat yaki ha kata ka rukam ba ki nong men ma barem ulah hikai yaki ban shat bat ki la bu yaki ki jingbam tenrai ha kata ka dur pakan kring yaki pai ba yakini ki jingbam da ka ba ki pandan kam da kini ki sla ki bami hapok shnang bat ki la present ni kita ki jingbam ki jongke te kane ka jingshat competition ka long sen ka banangkong bangila penlong ha kane ka shnang ani ngila ban awat hapok ka district Jangtia Hills te ngila yo I ba ka long ka ba saiso te ngi kermen ba na kane ka project kan ai jingmod ani kan pen shot ye jing mo jing berkhat jong di bon ki bre bakin sia tho ba kat no ka jing rispa jong gini ki jing bam tenrai jong ni te nga kermen ba ki bangin sia tho ba ngin ye snok tilang bangin le kum no ban ye kentiu ya ka jing bam tenrai jong ni flash bon